bang aku aban clear ke HNLC ringan dum tre ban clear ke kapor dan tang akli bang aku aban bui ke jingkli ke ga jingko aja ke Seng HNLC atau Shah byrngem ke Seng Voice of the People Party hakawai na Seng kebalong kawai na Seng keng atyar hapo kejela jungi kata kabangi tip kum ke HNLC bat alor jong kani nakaberliang jong presiden jong ka Voice of the People Party Bah Arden miliar basai mot ilami syakmat bat ila bu uru jinggeli nakabenta jong ka HNLC bat alor jong kani bat ila ongru bangakloi banyap nakabenta kari bat nabenta ka jai penriu bat kum ka parti kenyeng bej halor ka hok bat sensyar nakabenta jong upai ba ya ka ka jingkut ka jing suba nakabenta ka baga miat jong ka jela bat jong ka jai penriu kumta Bah Arden ilabu kijingkili sibun nakabenta ka Seng HNLC tepar lok tong inyas ngap ya ka Bah Arden idon penong halor jong ka jing Shah byrngem jong ki nongialam jong ka parti bat kum presiden ilami syakmat bat penpau ya ka ni halor jong ka ni kebalami akilat patai kubor dan nakaliang ka jong tangkum parlok lisbun tong inyas ngap ya ka jingkren jong Bah Arden ku lisbun of the People Party kadap na so pinit ka bakraw haba ka yoi ya ka jing byrngem jong ka Seng HNLC ban pyniap iki nongialam jong ka party kebalami akilat patai kubor kum ka party iko penrem jur ya ka jing byrngem pyniap jong Seng HNLC iko ro banong ni badi upat ba boleh jit ke Voice of the People Party ban Shah hapop district council kumta ke HNLC kam lan hapan tuklar ke trekam ke hapop district council di tong upat ba bala ban bread ini hapop district council lalu syam ba ke trekam ke kalau persya ike bang ini la kular upat ba ni ko ro banong ni ban ni tip hiu ya ke Shah ba kidon shimon ki kendom haki hima pada ka jing trekam juga hima bat kumba kalau kidon shimon ki kendom haki hima sora bat haki jing trekam hako ka hima sora ka Voice of the People Party ka badan ye jing trekam nanra ya ka Shah ka khara ka khoi daru ki shong ki thau ki hima pada ka jela ba ko habang ini ka bol badi ben pekmi ki shong ki thau ki hima iko apne renti iko apne janai bat banumle kirki ya kanong bakam hagdi bat ka kam Shah ka khara haki shong ki thau lani haki hima namar ka thong ka jingwa ka jikalo manra ya ka Shah ka khara ka khoi haka jela hi ba ko ni smooth ho ya ka iki ni banne bat ngin le ya ka iki ko ro banong hakin ko bala da kata ke jing pyniap ka joge HNLC yimi ki nongialam bat kunju ya nongialam jong ka Voice of the People Party kanul ra ya ke bit ka biang ka shongsu ko shongsa ka jingshan ba ka jimun to ye ka chan ri malo ko ko mano lang kanya naramta ka jimun to ka chan ri bat na ko ro banong hakin ka bamenta kani ke jing byrngem jong ke HNLC kana ka kabu ka ba kraw ya kitu ki ba don de jing thu ka ba sniu ni ki nongialam jong Voice of the People Party kumta ke HNLC kana ma pan like na ka jing kit ki na ne ban sai khu ya de na ka no no jing ja na sniu ni ki nongialam jong Voice of the People Party bat kumu nongialam jong Voice of the People Party ga ko ro ban pen ba Badin jomari ke jing byrngem manuat kila jira na ki bon pulin dani na ka bor sota mangatip baga jing apa ka show play pangala shari uburu nom thau jonga bat kumo David Wong shisha la ya ka them ka senior ke jing nganom sheting ye ka basni nama medon rekat ma me batna dindu bon shandu jome ki pentien yang aron ke jing ke baskan mangim don ka no jitu ka basni pusha ela ka joga jet men idan tanda jinang lo bangun rai ka loi ka bashan ye ke nongdi ke mandi ji aron shimon ki jingkli banga ko aban kli ke HNLC ringan dum tre ban kli ka ni ka po dan tang akli banga ko aban bu ye ke jingkli ke jingko aja ke Seng HNLC
baga Seng HNLC ka kuat pan pai biang ya sen Shah skin hagan ni ke jelah baju baga HNLC ka kuat bagi like no negeri India kini kilong ki jitu kili ki baga HNLC kan hapan partai Shah Seng pai bang dengan kentui ki pai bang game day ban Redmond Sin kemungkinan dalam juga parti ila mat shibun ki bagi maki por ki pemuncul dengan kenang dia banyak yang dengan nongin ke baik biang nata ki nongin ki mandi ki ketika lo gaji pensyai ke mana pensyai hai ke dia ban gaji pengen juga Seng HNLC yang ini kita